tnat Tourism ha ryngkat ka jingïatreilang ka Umiam Sailing Club bad Yacht Association of India ha ka 29 tarik Ïaïong ki la sdang ïa ka tamasa kieng lieng ba nyngkong eh ha ki thaiñ shatei lah mihngi ha Wah Umiam Water Sports Complex. Kane ka tamasa kan neh san sngi lynter kaban kut ha ka 2 tarik Jymmang da ki jingbyrngia ba ha rukom da ki nongtem nongput jong ka ri bad kiba nabar ri. U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Tourism u Bah Paul Lyngdoh u la plie paidbah ïa kane ka tamasa kieng lieng. Haduh 100 tam ki nongkieng lieng ki la wan ïashim bynta kynthup ïa ka kynhun jong ka Indian Army bad shipai Navy. Young people and even the not so young to re-energize themselves and to find that at the core of our being lies this spirit of never giving up. And today we are in a position to host Northeast Regatta for the first time.